Begini kita yo ki barang sudap. Kalami ka khubor. Bagi don lightly ki company ki ba negeri India. Ki ba shna ye kita ki Jingbam. Ki ba bu Jingma ye ki Khyllung kena. But ye ki Peit ba. But lala bro bagi don kita ki chemical hagi ni ki Jingbam. Ki ba laban penyo. Diabetes lani ka Jingbam shini. But ka Jingbam cancer ye ki beriu. Kini ki company ki day MDH Everest but ka company Nestle. Haki Masala jung ka company MDH but company Everest lalap bagadon ke ethylene oxide but kani ka kinja chemical kalong ka chemical ka mamabha namar bakalaban shnai ka Jingbam cancer hakamet jung ubriu. The pesticide that has been found in these samples is ethylene oxide, which has been classified as a Group 1 carcinogen by the International Agency for Research on Cancer. Ka Nestle, ka barigwi ka brand, ka bashnai ki Jingbam, ki ba ay karteng, Cerelac, ka babon ki brio ki panan kamyo ni Jingbam ban ay ki Khyllung ba ki khun ki jongki. Hadin ka Jingwad banya baga Jingtasi ki ni ki Jingbam, lalap bahaw Cerelac, la ber ye kita ki added sugars, ka shini ka bala process, but bashna haki factory. But kani ka added sugar, ka shini, kalong ka bamabha na kabanta ki Khyllung. But wayu doktor, upadei doktor upapao pa kari India, ulaong ba. Kani ka shini ka bala kle haki ni ki Jingbam, kalaban wanra ya ka Jingkya haki Khyllung. But kani ka Jingkya kalaban wanlam ya ka Jingsngat palat kini ki Khyllung. But kan kata iki Khyllung hadian abud anda kila samla. Namar ka Jingsngat palat kalaban wanlam siya ka Jingbam heart, ka Jingbam diabetes, but ki wede. Kani kalong ka issue ka bumabha, namar kani ka company Nestle. Kadei ka company ka bayad yotam, hakari ka jongi but hakapertay brokaway. But baro ki kimiki pa, ki pendon kam yakini ki Jingbam ban ay ki khun ki jongki. But kani ka company tang nakabadi yakini ki Jingbam ki jongka, ka kamay kumba 8,000 crore haka system. Daga Jingbu ya ka added sugar, lani ka takashini, hagini ki Jingbam Khyllung. Kapan sukbha ya ki kimiki pa, hakapor biki aibam ya ki Khyllung, namar ki Khyllung ki sngutanat, ya ka Jingtiang, but ki baham kloy ya ka baham. Kashini kalong kum udrox. Shisin bakamet kalayo ya ka Jingmat chungkini ki added sugars, ka Jinjar bha ya ki Khyllung kena, lani ya ununu beriu, buun kiar na ka. Tang hau niu Cerelac, Henry haki chips, haki Jingbam ki bopher, haki chocolate, ki babam ki Khyllung, la don gini ki added sugars, takadaw ki Khyllung ki sngutanat bha, ban bam ki Jingbam, ki batiang, but ki Jingbam, ki balong kita ki processed food. But kani ka bu Jingma yaki. Ka Jingtes yo Cerelac, but eka company Nestle, lates hakari Switzerland, but yo MDH, but Everest Masala, ki lates hapo Hong Kong. Kalong ki ka papala, namar hakari jungi, ki klemtes si kini ki Jingbam, Henry lates ki wei ki ripat, lalap, bagi don ni kini ki added flavors, but iki chemicals ki bopher. Haka santrik jong benai April 2008 ka food safety jong gari Hong Kong kalapalat ya kawi ka shiti shikipad ba. Haka ni ka shiti kilaong bahagi ni ki retail outlets lani kita ki dukan jong ka sim shasui kila shim ya katugan ni tali ki Masala jong ka company MDH ber ka company Everest bantes yaki. Hadin ba kila tes kilalap ba kini ki Masala kidon ya kata ka chemical ka bakerteng ka ethylene oxide. But ke ethylene oxide kadai kata chemical Haka ke International Agency for Research on Cancer kalaong bagadi ka Group 1 carcinogen. Kabumud bakadon ni kita ki chemical ki bahalordo ki balaban wanlam ya ka Jingbam cancer haubriu. Tang kari Hong Kong, Henry kari Singapore kalates si kita ki Masala ki bari na kari India balalap bau Everest Masala ru udon ni ki jo ki chemical. Kani ke ethylene oxide kamine ke ethylene oxide kari kata ka chemical ka bami nakadaw baki beriu ki ber yakini ki pesticides lani ya ka chemical ban penyap knyang haki Jingtong ki Jingtep ki jongki but kadi kani ka jo ka pesticides baki ber hakini ki Masala ki baki beriu ki bam. Hadin kani ka Jinglap director jong ka company Everest ulong ba kini ki Masala Kim don ya kani ka ethylene oxide, but uniu Masala umbu Jingma ya ka Jingim jugi beriu. Ya ka bam gadi jungi minta, labun satang daki chemical sudah,
Ban mano baju laban poi perkhat bayi ki jingbam jong ki khyllung la ber diki added sugars la ber diki ni shini wat la da ki company ki tip tik tik ba amlong ban ai shini ki khyllung namar ka bu jingma ki Henry ki le be kata namar ba da ai ki added sugars ka bam ka bang bat ki khyllung ki muja ban bam ka bat ka company pat kanang kamai diki pho crore tengka dang song dor ka pisa ya ka jingem ki brio Penyu iru baki ai ki advertisement boper menta ki por ban la de ki ni jingbam ki jonki bad la le advertisement ru de ki celebrities de ki actor actress ki reu le kai sports ki boper jonkari ga jongi ban promote ki ni jingbam ki bakta ya jingim jonki khlung khna bad bakta ru ya jingim jonki breu kabam kade ka business ba tang ki companies ki bashna ki ni ki bam ki bangi akren mentasngi ki badai kita ki companies ki penrung da ka jabo japanya ka met ka jongi Henry ki company kum ka KFC but ki wei de ki companies bashna ki processed food ki pen bam yang da ka bi na piwan bnia what ki ni ki companies ki bashna kita ki proteins na ka benta ki brio ki bale gym ru ki don ki added sugars but ki added chemicals ki Henry ngim don por ban wat ngim don por ban puli ngim don por ban wat ki jingshisha Nilada bekren shapang gini baro menchua haki episodes ki bladap ka bi haka bam lada pimpat pet yiki tu ki videos ki jongi bo pinsas ngutu yika jing shisha ka bahaba yiki kimi ki pa bad yapi ki bo pet yika ni ki episode menta lada pidon yiki khun ki jong pi hayeng lani ki ni ki khlung khanna ki bade ki para ki jong pi lani ki bahayeng bahasam ki jong pi pen kiare ki negini ki jingbam ki bang yakran mentasngi namar ba ke added sugar kalong ka bama na kabanta ki khlung khanna badla da fi ai bam ki wad ka bam ka bukhut ka baha wad ngop haki chips haki chocolate haki jingbam ki balaban wan lam ki jingpang hakamet ka jongki day tang udrox ubama ka bam jingiru kadon da ka bi suda Lano Ngin Kyndit